play pi baro ka subject ka bala penkampi hanga pengkeren hagani kapor kadai kajing penyusup halo kajing yamai akan ap hapedeng kisilok si tengah nakabasdang ngakwaban pangkum ni kajing ya pia jengbot lani kajing yamai ji akan ap hapedeng silok si tengah kalong kabamla banlat Ndrei lembat kani kajing sautu ni deru ban sautu ba kajing yamai akan ap kalak ban yalam sa kajing ya pia jengbot kajing bom kwa shu ban yakren iwe kalak ban wan lam ya kajing bom ya sautanat kajing ya snow persya ba kajing penhiar kapot kalak ban yalam wat haduk jing ya khalap lok ne ka divorce nakata-katao kajing ya kan at silok kamtam lada kawan jaman kasni kamlong ka babha ya ki silok si tengah ba dia ka Shongkha Shongman kat dang ailat ya ki jing ya kan at kata dang jor kajing ya syok ya mai bat kajing ka Shongkha Shongman kalomlong ka basuk ka bakban ti kamat pedeng ka baar kalong ki ki dao ki bala ban wan ra ia kan jing ia kan ap haki silok si tengah halor kani kamat kamanengkong kajing ben jing kho iwe pat kabaar kajing bom la bante la kam ya la kajing dom riang lani kajing bom don ya kajing ya sya kabalai kajing kran pendom iwe lani kajing kran arsap kabasa kajing bom shania iwe kani kan yalam sa kajing ya thrais new iwe pat kabasan kajing bom pelut por ha kabante ya kajing ya dei silok si tengah kabahan rio kajing bom snow thu jing mot iwe kabanyo kajing kwan mentoi ban yo nong na kani kajing ya te Shongkurim lane ka Shongkha Shongman kabapra kajing I teng klem Pynbeit ya kajing ya kan ar kabarim kani kan wan pau siwan pau ha kajing im jong ki arngot bat kan wara ya kajing ya kan ar kabakhandai kajing ya phe jing mot ha ki dau ki babun ki liang kum hagaru kam pelut pisa ha ka baya dei bat ki khon lani sa phang kajing yo khon bat kum ta ter ya kani ngangai bun nangi nilayai lengba kam ka mat ka basipho kajing ya pher ha kajing penhe pensan yiki arngot nado bagi dangret ka childhood upbringing kaneru kala menora si bun kajing ya pher hapedeng ki arngot lani kajing ya pher jingmot hapedeng jongki kamat ka bakhat we kajing long auria iwe na pedeng ki arngot lani baro arngot ka bakhat kajing bom ya rap lani kajing bom ya shimbenta lang ha ka kaming kamsem kum ha ka sat ka khling ter te la ban penlum lang ya kini ki mat baro han ki belajar haneng hagini ki artli ki mat ki bakongsan ki bala man penhe shushu ya kajing ya kan at lani kajing ya phaya jingmot hapdeng ki silok si tengah kan mat ka benengkong halor kani kajing long kwan mentoy lani kajing long selfish ngas ngau bakani kalong ge ka ba kongsan bat lada u ne kalok ki long ki bakwan mentoy lani klem kani klem pep kan wan lam ia ka jing ya mai lani ka jing ya kan ap haga yin kasem ka mat ka baar haba kelum lang ia kini ki points ki bahaneng ki mat ki bahaneng ka jing snow he snow crow way balam melin ka snow he
snow crow te la ban pan snow thu namar ni la perkhat lupa ba ni kham tip ban ye ki way bat ni kham start kamat pedeng kebalai pat kumno ngin wan lam ye ka jing penia suk ha ka Shongkha Shongman halor kani ka phang kamat ka manung kong along dan kam ba ni dan kam ye ka jing mut jing perkhat ka bayar ni ne ban berat lot ye baro ki jing perkhat dan ni ka jing mut dur antat ki bala ban khang lat ye ka jing ye kran lang ka jing pensyai bat ka jing penia suk ha pedeng si lok si tengah kamat ka baar day ban ailat ban kren mat ngap mar kaliang day ru ban ailat ye iwe ban pensyai halor ka jing snow la jong da ka bale ye ka ne shi bon ki jing ye kan at jing ye phya jing mot la ban Pynbeit la ne penia suk kamat ka balai day ban long ki ba kloi la ne ki ba IT lot ye la day ha ka ban wat ye ki lat lenti ban wan lam ye ka jing penia suk kani ka pan ishai ba phitrang ban wan ra ye ka jing snow tho jing mot mat ka jing yesok ka basaw penlet jing mot bat ple ye ki skor habakren ye u ne ka lok nga tharai phikwa hi am ban yo i bai lok jong phi en snap ye ka jing kran jong phi namar kata phiru phidei ban snap komjo kebasan wat nam long u la ne ka ba bat in terkong la ne ka ba u ba meng ne dan ego la ne egoistic ni dei ka kamat ka ban rio ni dei ban wat ye ka daw ka ba kong san ka ba wan lam ye ka ne ka jing ye kan at ka ne ka dei ka dawai ka ba ri ka ba la man wan lam ye ka jing pin yesuk ka ba kham kloi la da ngim so thu sha ye ka daw kumno ngin persang man Pynbeit penba ye ka ne ka jing ye kan at ka ba nyo dei ban long u ne ka ba kloi ban phla kalau ka jing le ba ka jing ba kala la jong bat ban pan ma na lai lok bat dei ru ban persang ban yama iwe ka ba phra hoi lada ka jing ye kan at ka long ka ba khluit palat kala ban simpor kham slam yangi bangin pen jai bat mangin pen thanda yala de nrei wat la kataru ngi de ban le ya kata ka ba khandai de ban so thu ba ka jing pen ya sok ka long ka jing job ya baro ar liang a win-win situation ha ka Shongkha Shongman ngim la man job marway henry la da ngi job na rem lang baro angon ka ba shipho kan mau ba i lok jong phi baro bor i perkhat tang ye ka ba bha na ka banta jong phi bat om ye ka jing sneo kamat pedeng ka ba saw pat ka long gumni baro arngot silok ki don mar ka ju ka hok bat ka jing ba khle ha ka Shongkha Shongman ki jing snow bat ki jing perkhat jong baro ar liang ki long ki badon kam ye ka ba baro ar liang ki dei ban buram bat nyokor lada wan ka jing ye kan at marsin snow tho ye ka ni ngi dei ban ring bat pan her ban sim la ne ngi dei ban take a deep breath kumbong ki pareng nang ta ni sasdang man kali ya u ne kalok ban ya thu ba le bat ka e ka jing perkhat jong i haba ile ne kran ya ka ba ilakran ni deiru bat persang man so thu ya ka background la ne ka upbringing ha ka ba i lok jong phi ila sha pan he pan san buan na ki jing ya kan at ki mi na mar ka jing so thu bakala dakabaya ailat ya i lok jong phi ban ya thu ne pen shai ya ka jing mot ne ka jing perkhat jong i
haba ikren ne ile ya ke ga ba ilale kan ne kan wan lam ya ka jing so thu iwe let's say haka sien ka banung kong bai lok jong phi i batai ya ka kom par khat jong i phinam da so thu shai henrei phin da ai lat ya i ban batai kham bania klem pep phin so thu ya kata mi dei ban persang ban long ki bajai jai bat ki biya sha bat ban snap sani bha ya ka jing par khat le ne ka jing mut jong i lok jong phi kamat pedang kabasan bat kabakhat do ki e ki jing mentoi jong ka jing peniasok halor kani ka phang kamat ka ban kong kalong lada phila banwan ra ya ka jing peniasok na ka jing yakan at lang ba ka jing buram iwe kani kan ailat ya baro angot man sedang man san shu ha ka jing ya dei silok si tengah kamat ka ba pinyo jing hikai ban long ki ba kham ya ka jing ma chu par khat la ni broad minded pin long u ne ka ba kham start bat champang pinyo jing hikai kum no ban wan lam ya ka jing pnia sok ha ka jing ya dei shi lok si tengah nang ta kan ni kan kham pan bha shu ya ka jing ya dei shi lok si tengah mat pinyo ya ka ba Shongkha Shongman ka ba kaman mat ka jing im jong phiru kan long ka ba sok ka ba kaman khát độ người qua bằng ông mà hạc bát lum lang ia gini ki mat baro haneng kabakong san man wan lam ya kajing yasuk ka long ba ngide ban long ki ba buram iwe ki ba ya iet mar kelyang ki ba ya kajing mat ju berkhat mat ki ba long ki ba hok ki ba shida ka donot bat ki ba thrang shisha ia ka jing penyesok habang ipai sa kaktian jo blay kadon ayu ban kren halor kani ka phang ka kaktian jo blay ka kren ayu hagabaya day bat ka jing i bat ka jing buram mar ka liang hapdeng utanga bat ka tanga hakashi thi jo pol shaki episos kalanong basan arpu ar bat arpu san arpu ar ti ki kan thei to pen ko ngo yela di hagi tengah jong ki hi kumba ha utrai kala dekat ke arpu san ki senrang to i yela ki tengah kumba ukresru la i yela ka balang bat ula it no yela di na ka banta jong ka haga Sithi jong pol chiki episode san lai pun lai pat kakren kumni penban phiru baro marwe to it yala ka jong ka tengah kumba yala dehi bakata ka tengah ru kanting buram yala tengah nangta ka ktien jo ble ka don ayu ban kren shaphang ka jing yang sha bat ka jing yamap ka sithi jong pol chiki nong kolosai lai khat lai dakaba yaisha paralok badakaba yama paralok lada uno dan kajing mudoi yano kumba utrai ulama biapi kumtaru tole mapi nangta ka tinjo blay ka don ayuban kren shaphang kajing le mar ka liang la ne shaphang kajing pinha kaput hakashi thi jong pol chi nong rom khat a khat nyo ka kren kumni wat le mar ka liang hanoru ya kabasniu namar kabasniu to perkhat lupa ya ki e ru ki ba bha ha khmat ki briu baro ha ka bakhat do ka ktien jo blay ka aimen sim ne em yangi banginia te la ne banginia pentengan iwe ha ka sithi jo pol siginong Thessaloni san khatway ka ong kumni naba kumta to phin ya pentengan paralok mat to phin nang yai te paralok kumba phile ru dekini ki kentien na karmen bakan long ka jingkir khu ya phi badyang ngaru kunjo kublai